Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kawai ne gijingja ka bakham sngo phla ka balja ha kari India kadi ka balja ha ka jalla Bihar kani kadi khubor shapang wei brio bagi bahiyang hasam bagi pulit ru kila khain bolayap henre hadien khat nyosnem kila lapan ban baudang im ka khana shapang niu brio ubala tip kertengkum nathuni pal ubala dan menta sanpus nam kerta kadi ka balalap dagi pulit jong ka Jhansi jong ka jalla Uttar Pradesh hak hendro tore kulalangkar arja apsan ki pulit ke Jhansi gilai I bo nathuni pal uyai wer sharum saneng kumta kila lei bantok ke chapang jong u bat kila lap bo la shong la sa Jhansi kumba hendro banai e ulai thu bo shnong tra jong u gade na diora kabadan ha Bihar ulai thu ha ki pulit ba ki kmi kpa jong u kila khla na ro bu dang khna bat ka lok jong u ru kala phet no kumta ulai ai wer bat poisa marwe ha Jhansi kumta ki pulit ke Jhansi gila petip shaki pulit ke Bihar ki pulit ke Bihar pat kile thu baude ubreu balaja ngai nala yeng na do usnam arja khandai bat ki bayeng hasam jong uru kila ujor shaki pulit ban pentep baulaja ngai henre ki kini jong u pat kila ujor pulit kala ya wei pat ukuni jong u bat ya saungot ki bashi parawat u daka bakno bagi penyap yo u banyak kini lot ya ki jaka puta jong u barok sangot kita ukuni bat ki men ki para jong nathuni pal kila shakem lut hande kham hadien la pelain no yo para khadu ubadan ha kampulet hadien bagi bahayang asam kila karpat ya ki pulet bagi weng no e kerteng ju namar yo ka kata e kam ke jam jong u ukuni balaingot ki bashi para jong u kila saset patok hadu prabrai hande kham hadien kila yo jamin no hande hakpor ba lap biang yo ukuni jong u la khlat no nakani kesla perthei wala kila shong patok hadu prabrai namar kani ke jing sha no ban mar ki men ki para jong u kila pen pa jing smo komen bagi dang lap biang yo bat ba kila lat nak jing sha no nong penyap breu hakmat ke perthei ke pulit kelas dang ban kle biang kani ke kes ban ra sing bishar khanang bagi men ki para jong u ke lat no nak jing sha te maraw haka an